Lada ka mynsim jong pi ka sngew si. Henry minta ka day ka por. Pin sngap ia ka ay ka bagaktin ka jong blay. Ka don ban kren na ka benta jong pi. Kaktin ka jong blay ka ong. Wat kuslay ka ay ro. Henry ha ka ay baro. Da ka jing duway. Lembat ka jing kerpat. Bat ka jing ay ngo. To pin pentip. Yaki jing pan jong pisha ublay. Te kata ka jing suk ublay. Ka bapalat. Ya ka jing syampang baro. Kan ri jai ken. Yaki do no jong pi. Bat yaki jing mot jong pi. Ha u Christ Jisu.